Kanyo Trap Youth Council Lailing Do Circle Hapo ka Jingelam Usamla Wanda Pen Kemen Marwin President Bat Samla Banlam Lengkhoy President Mawphor Unit Rengkat Kidkhon Haka Jinge Sendan Lang Usamla Lumlang Kas Imle President HYC West Kasil District Henen Kesngi ka R4R Trip Ulber Aja R4R Kilalik Ban Jingthoh Bat ïakynduh Iyo Executive Engineer ka PWD Road Nongstoin West Kasil District Ban Kerpan na ke benta ban maramot bat ban shna nok loy ya ke Jingkieng ka balana ka shnong umlipoy ka balajot bat dukun ki ding Jingkieng bat lajan ham ka sengala pen snguru halo ka jinglong jingman jong kani ke Jingkieng haka bagala shitom shibun ke ban lej banwan wat ki kali barit ru kila ban lej da ka jings air min sem bat ki kali bahe le kimla cho ban ya lengba Henry wat law Executive Engineer shim ladon haka ni gesngi yir khot ka seng ke ïakynduh Iyo SDO ba si kharaswai haka bana kaliang jong ulakular ban le kloy bat pha repair no nadu la shai ke sngi hi ka HYC ka pen baw ka jing songo ya ka office PWD bakala shimkhia ban sngap lem ya ka jing ka ba ka seng ka pen baw na ka banta ki pai ba ka than lai leng do ban na kaliang jong ka seng kala maham mi ki kali he ba kimdei ban le kat ba mon ki dei ban borom ya ka an ka sarkar ban num kit palat pun khnang ba ki pai ba jong ka than kindum ïakynduh jing na ka daw jong ka jingjot jong ki Jingkieng na kaliang jungi ka neutral council jong ka lailung do circle kat nang Mawphor unit haringkat ke jingi sembang na da president jungi na ka district West Kasil ringkat na ka HYC unit iwan huni bani ïakynduh ya PWD namta ka Jingkieng ka bala jot na hangte po umlipoy kabade ha ka surok nong kasen nong klaw road